Mynta hangne hapoh Ri Khasi jong ngi, kaba hap hapoh ka state jong ka Meghalaya, la sdang ban paw pyrthei biang ki jaka peitkai kiba kham itynnad shuh shuh. Bad kan khring ïa ki tourist kiba nabar ban wan kai shapoh ka jylla ka jong ngi da ka jingdon ki lum kiba itynnad haduh katta katta. Bad ka mariang kaba pyngngad ka la ktik ïa ki ba kin wan sha ka jaka hapoh Ri Khasi ka jong ngi. Bad kane ka dei ka jaka peitkai kaba dang sdang paw ha kine ki snem kiba mynta. Bad hooid ha ki snem kiba la dep kam shym pat paw pyrthei kane ka jaka, hynrei dei tang ha kine ki snem ba ka la sdang ban paw pyrthei da ka jingdon kine ki lum kiba itynnad haduh katta katta. Bad lada phi wan kai kan long kaba kham itynnad shuh shuh. Peit ka jingipyngngad bad ka jingitynnad. Bad ïa kine ki jaka yn sa plie tourist noh. Phi lah ban sakhi haei kane ka don bad phi lah ju mutdur ne em ba hapoh Ri Khasi ba shait don beit kum kine ki lum. Hooid ka jingpeit jong ngi, hooid ïa ki lum ki wah ba don hapoh Ri Khasi, ngim shym poi pyrkhat ba kan khring ïa ki tourist kiba nabar ban wan kai shapoh ka Ri Khasi ka jong ngi. Ha ka jingpeit jong ngi ïa kine ki lum, ngim da ïa shongdor haduh katta katta. Hynrei haba ïa nujor bad ka por kaba mynta, ki tourist ki kwah ban wan kai hapoh Ri Khasi dei na ka jingdon jong kine ki lum kiba itynnad bad ka mariang kaba khuid bad kaba pyngngad da ka jingdon ki lyer bad te mon bad te sngi, kiba ktik ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki ba kin wan poi shapoh Ri Khasi jong ngi. Bad kumjuh ruh kiba ïeit ïa ka mariang ki sngewtynnad ban wan ha kum kine ki jait lum namar ka long kaba itynnad haduh katta katta. Bad ïa kane ka jaka yn sa plie tourist noh shen. Phi lah ruh ban i kyndiang ïa katai ka shnong Kynshi Village. Bad ha kine ki jaka yn sa shna view point noh. Shen ha kine ki jaka kan khring ïa ki tourist kiba nabar, kiba dei ha kiwei pat ki jylla ban wan jngohkai ïa ka jingitynnad jong ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Bad lada sanction ka pisa na ka bynta kine ki jaka kiba itynnad haduh katta katta, kin sa mih kum ki kynja park bad ki jaka shongling ban shna kum ki dam ban pynkhring ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba ne dei napoh Meghalaya bad kiba dei napoh ri thor ba kin wan shapoh Ri Khasi khnang ban kiew ka jylla bad ban kiew ki nongshong shnong haba don ki jaka peitkai. Tangba wat nym ailad pat ba ki dkhar kin wan sah haduh noh hapoh Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Namar ha kine ki jaka ym don dkhar. Namar ta ka daw ka da wan ki tourist kiba nabar ka long ka jingïohnong ïa ki nongshong shnong. Peit shaduh shatei kiba ïohi da la ki jong ki khmat shaduh shatei ruh ba don tu ka shatei ka skul. Shatu shakham shajrong ka don ruh shatu shatu ba kham itynnad shuh shuh. Ta ka daw kine baroh kawei ka thaiñ ka don ka jaka peitkai bad ka jaka ba long na ka bynta jong ki nong tourist ba kin wan sha kane ka jaka namar ka long kaba itynnad haduh katta katta. Ka long kum kata ka jaka ban pynproh ïa ki jingmut jingpyrkhat haba wan sha kine ki jaka. Namar ka long ka jaka kaba itynnad haduh katta katta. Kane ka dei ka jaka peitkai kaba la sdang paw pyrthei ha mynta hi ki u snem. Bad yn sa plie tourist shen. Tang kine, khublei shibun paralok. Lada phi kwah ban wan kai ha kine ki jaka, to wan. Bad mynta ka por ruh ka dei ka por kaba itynnad. Bad ynda la sdang mih phlang lei ha ka por ki bnai ba lyiur, ka mut ka long kaba itynnad ruh katta katta ban wan jngohkai ha kine ki jaka. Tang kine, khublei shibun.